Ti onda laylap yang ke gospel syaki benriu baro kumta kabakut kanwan. Nya ingu yu blay bengi layalap, bat ngi layalap ya ke gospel. Bat ngi ingu lembah ki teknologi ka bau blay ai, lembah ka social media, ka badai lembah ka YouTube, lembah ka badai na ka Facebook ya ke gospel shisha layalap. Bat ngi ingu yu blay haba ngi layalap, usembai ubang ngi labet kam julong len ai. Marka ketien ke jong blay ka dai ka ba im. Tingi aingo yo try haba ngila pha ya ketien shisha ka ketien kala roy bat ka ketien ka penkendu ya ki min sim ki bakoror ka ketien ka kta ya ka download ka ketien ka penkala ya ka jingem jangki babon ba ngasongu shisha yo blay ba leng ba ka potnet shibon ba ki hajar ngut ki breu ki lakala ka bamut ngiyo shibon ki phone calls ngiyo shibon ki messages leng ba ki messenger leng ba ki WhatsApp leng ba ka Facebook ha ka ba ngingim la shu ban duai iwei pu iwei tengah snow kadeyangi bangin duai na kamta jongpi kawai galong bangin aingu yu blay lengba jongpi namar fila respond yaga gospel bangin aingu yu blay namar demo pi bala penlong baka benengkan kemen namar ka bible ka ong haba ka wai kaman sim ka kala ka bamut ki angel ki shat kemen ha beneng namar ki yo ban tho yaga kerteng jongpi bat yaga bala register yaga kerteng ke jongpi ha kata ka kitab jongga jingim ni aingu yu try ba fila respon ya ke gospel bangi aingu yu try ba udang ai kalat ba piru pidang la ban yo rung sya ke hima ke jong blay bangada duai ngada kerkui fi wei baro agane ke por bat kani ke tang ke jing sedang ya ke ba pi sedang ban rung sya ke hima ke jong blay fi yo mat yu try fi yo ke jing kha arsin bat kam sakut sa atang ni ring ida duai ya piru ba pinang san ha ke jing long mensim bat kumta nga kerpat ya pi ba fin ya subscribe ya ke channel finang page ru ya ke jing kai ki ba don ha ke channel bat leng ba ke channel nganget kumbaka long ke jing kerkui ki ba bon ka long ke jing kerkui ya piru bangida duai ba utrahi unang pensan penrang ba ya pi baga nongrim ka jong pi kan dei bi ha ka ktien ka jong blay how Jesus Christ ubolong umau siang tangani ka pon nga kwa ban duai kerpang ya pi ba utrai un bat scam ya pi ka bible ka ong tang kita ki be ne hadu ka bekut kita kinyo lajim tadeng tang ada kerpat ya pi jagat baja longkat balong yai ne au trai ka ktien ka jong blay ka ong ru ba Jesus ong dei mangau bala jit ya pi ba pipila jiet yang bo jisu ang along mga to ding sa wan yo basisya bo kupa jonga long nong sumar briso bo ong ya piru ba pilong kita kitanat ta kitanat ki bam sei so ndre kitanat ki ba sei so nginda duai ba ke jingim ke jong pi kan long ka ba sei so ba ke jingim ke jong pi kan long ka jingim jong ka jingker khu ka jingim ke jong pi kan long ka jingim ka ba ai buram shall try ka jaka ka ba utrai ula pen kre nam ta jong pi kam shim long le noi nginda duai ba kumutau tanat uba sei so pinang ye sei so nam ta ka buram ga jong try pinang ye sei so ba pinang long kita ki breu ki ban long ka jingker khui ki ba bon leng ba ka ta ka ba pi fil amat pinang ye tho shu shaki wei shapang uni u jisu u ba pi mat kan ma bu jisu umdai ka niam u jisu umdai kata ka betai ka history andre u jisu udai ba im hado menta ba udai uta ya ka ba piru ba pi fil amat pin ya shaprang ban saki unginya duai ngani kapor ngada ngobang bangada ngutanat ban duai nakam ta jo fiteng inya duai hane ka clip mat ka mamenta try ngadap de jing sngongo ka ba kraw ya gini ki khon ki jong me ya ka ba me mela jit ya ka ba me mela kren ya ka ba me mela kta ya ka ba me mela penkala ya ka jing im ka jong ki haba kila yo sngo ya ka tien kila respond kila pai tien ya ka tien ka jong me ba try haba ki kila kongo aga tien ka jong me haba ki kila nget hame ko try ka jing im ka jong ki ka kala thmai ka tien ka jong me ka ong a try haba la pen kha arsin ya pi nau ta usmbai bom sep ka balong ka tien ka jong blai ka ba yaine kumta go try kin long kumba ka tien ka jong me ka kai kin im ko ba ka tien ka jong me ka yalam ya ki ablai bangada duai ngada kurkhui ni ki khon ki jmai wei wei ba kin long ki ba sei so ka jing im ka jong ki ba ka jing im jong ki kan long ka ba plo kan long ka ba shit ram kan long ka try ka ba it ya ma do ka download ka men save ka jing mot da ka bor baro ba kin khen do no ke jong ka perthai ba kin yo syndrome ya ka gi ke jong ka perthai ba ka buram jong ka gi ke jong ka ki mar ki ni baro kin lait no try ai ba ki kin khen do ila din na kam ta jong me ablai ai ba kin im ka jing im ka pen so ba ya ka mon ka jong me ba try kin ang ya na ka bor na ka jinget tap iki da ka snam ka jong me try ki ang
angel ke jome go try men hukum yaki batrai da shisha ban sumari kelentia jongki baro batrai ke jing em ke jongki ke nang pho ka jing em ke jongki ko try ke nang long ga basai so ka jing em ke jongki ke long ga try sha ka jing em ko try ka jing em ka ba mentoi ablay ya ka hima ga jome ba ke na long shisha kita ki atiar ga ba menyo penon kam ba lengba jongki men manifest ya ka bor ga jome lengba jongki ya ka kerteng ga jome an kentiu lengba jong ni ki khon gi jome ya ka kerteng ga jome try ho on ra sha lor bat kam sheneng bangada duai da kerkhui ni ki khon jome we try ya dai ki ga ktien ga jome ka long ga ba da bom tan ok pu gin em rei da ga ktien baro ga ba mi da shintur ga jome try kin em da ga ktien ba kin yai san na ga ktien jome ka da long jing bam ka ktien jome ka da long go try ka ta ga bor ki halaga sngi ka bagi dang ya ko kanat kum kita ki khlung badang syukha kin sliang her ya ka ta ga ba snor ka ta ka dut ga ba jamin sim ba kin san da ka sha ga jing pin em ong ga ktien ga jome ga duai ga kerkhui ki pelai ki na ga jing pin choi ki ba bon kin yai ne ka ktien ba ga jing duai kin yai ne ha ga jing slok ba try kin yai ne ko kan ra try ba ki shakri ki jome ro ablai ai ki ga men sim ga ba snoret ga men sim ga try ka ba pen ko ngo yela de try ha ki no hi kai ga ktien ba kum jo try kham tam e gen pen ko ngo ya me u ba long try ki try ba sim ga sim ga duai ga kerkhui we go try ha ga teng ga jong jisu nang pen em ngi duai ngi ai ngo ro amen but amen utrai nang kerkhui ya fi utrai unang ra unang kentiu ya fi unai pen sle ya fi unang penon kam ya ga jing im ga jong fi pinang la ban phone sekini ki number ki jongi bangi la ban ya kren personal bat fi bat kum chu ru da la like ni ka lockdown ngi da sngo comment ban ya kendo ya fi bangi da sngo comment e ban ya ai khoble ya fi ya ka e ka ba fi da le na ka ban tau try ngi sngo na kam ta jong fi kuble shibon amen but amen